Meghalaya Post.news. Balawan College Umsning kumkaway na kisnam ajeng nang start ikisam na puli ka Riboy District kalayo wan pukut no mendagasngi ya ka jing kop ya kai badminton bala pelong haka pelau jong ka college haka bala buru ya ka phang pedeng swing together win forever kabaki laban kia ya ka dor jong ka jing ya teli bandon ka mensim ya kai sport bat bandon ya ka thong haka jing im ya ka ni ka jing kop ya kai badminton lawan penhap perdano da uba David Lengdo ubadai win no thokot bat u rongba bala pau ka jela bala sakhiru ya ka jing don langru Dr. L Karluni Principal ka Balawan College rangkat ki samla puli bat kinong trei ketiga college hakane ke jingkop ila kai badminton lawan ban simenta nadu ki samla senrang bakenthei haka ba kilayo ya kalat ban pau ya kasap ka bakidon ka jing ila kai badminton hakane ka sngi bala penhap perdano ikane ke lempung ila kai badminton la samru iki kusnam cekinong job aki kedan boher jong ka jing kop ila kai badminton haba kerenru akane sngi ubak lengdo ulaban kia ya ka jing kodor jong ka jing ila kai sport ka ba ai ya ka jing kot jing kia bat kalongru Shibenta banwara ika jingetli hapdeng ki kun samla jong ka college. Happy day with any tournament na so ba wan hangni belong ku ngambi belong tak guest ndai kunong aiman sim yaki payudon bentalang hangani sports ka ba so jiki ka ba KA baro kadai ke jing lang bat kan ji lang ginumla ban penolong ya kabha kamiat khamda ban kentiu ya ki sama ju ngela panru bi dei bat drugs ba ulong uwei ni jing di ubala krni bha ke lang salang ke jungi ngamtip bahasa antali ki institution kinmi ki colleges kinmi ki universities kinmi rel ngin pe parman bha bi dei menu jing kan sakta ke japan rel ke kumba juban ba ka Colombia kare ka way ni kiri ka bakiyo ba dan ban ha ka ka balakta Colombia hadu mani man ka de drugs ba ka Mexico pipet ka America ba ka len kiri man ka straight about drugs klam la ya ba kamrung ha po kari ri chaben ri jini along no ko malik hit shingom ko malik hit metlet kun ki jaga pila ban yo ru jindi man ta lalong ka bas no thamala harota nrai i phai patch kaliang jong ka mo narcotic department ki police department ni ba kin ya pek parman habe de bikdi ke knang ba laban kentiu ki khna ki khun samaj ni ba kanan kalawai ka jingem joki amang so tho balada kunang trei kumni rocks ba ka jing kilamet ki sports ki khun samaj ni kenum laban kentiu ki ba kandon ka jing kata ba onum da shu ki nong thau an num dan shi ka officer num dan IAS show agari ka jungi te kene ke ka ba ni habe phailan ba ni phadar ibala shim ni phadar Lawrence principal junior college iro impact parman be de bakane bat nang shu ban kentiu ya ka jingkilan net ki sports haga de ri ba ke jari ni to blay kani gede ka second badminton tournament bang se penong haka college ka bagi hotlang je ka bagi ai ka bagi ni penlong na ka bentai na ikai bagi kina jong ka college rong tempat sya wan apa nama ka tempat biang ka ground ka ni badon ke indoor games dan kata daw mi penlong bait tangki no ikai bagi kina jong tega jing tu jong ni ka tournament kalong ban yarap ni kina ni ban na kiu shakmat umde tam haka puli puti ndai kumjor haka physical stature jong ki haka physical energy jong ki tira ta daw mi sokmen ba David di dalam barni ban dong kum chipkas dan takasi jibbe shibun ba fi jingwan jo firu ka pichinga jangi ni kitbok program ge fi kum jo re kam ka jam jong fi ke sai sin ka shibun ya fi baro ni don ka jing thumo jing sang mut ban ka tiu te jrong ne ha jrong jo ni building ban pelong ya ka indoor games te ni kipa lano kan ulong kata dari dani donda la sai sira de mi yo kan ja UGC help ni central government help tingala ban sna yang stage yang nam ta ke games ki dong ka plan kan batip lano ka fon kan wan ke ka shome ka jwan ka fon ding sa ke pai de Meghalaya Post.news.